Kawai kasnong kabahap hapo Riboy District haka jing persang kabaret jongka kata hala kabor bat banlong kanuksa ya ki babun ki dorbar snong khamtam haka rukom trekam haka baya dei bag jing pan jing rap banlong ka dorbar ka banom da khmi lenti than na ki wei haka arpo tarik no pra araja arpusan kani kasnong ka itu kerteng kum ka khendo so raj that rang khai rem sim shem mat ka bahap hapo mau hati constituency Riboy District ka badon hapo ka jing penya jong ba Nicholas Malai kum urang ba snong kalala ban pelaj paj ba ya ka kali ket nong pang ka bala thiet hi da ka pisa snong bat khlam ka nu ka la jing rap na ka sarkar jala ne na ki nong mi khman yakane ka kali lakhap ribon hi daw rang ba snong bat ban pen bana sandan bakane ka kali ka de kum ka jing ai sngo bha Christmas ka ban ai ya ka jing shakri shaki paj ba nong song snong khabadon ka pang ka sitam bat ka baki de ban pen ket shaki jaka sumar haga jo ka sngi kata hadian bala palaj paj ba yakane ka ambulance kala don ru ka jing ele ka man advance Christmas kum jo ka jing bam jalang bar ka jing shat ka man jong paj ba nong song snong jing ka dum man sim ka leng lalu kan sayang ngadu jing kerben jing kus lai ngasya manu ban wat kumanda ku bor bapela yukelung jisulakaฉันบ่ทำไมก็ยิ่งตั้งจริงใจนี่ลาเป็นแค่จะนาจีซูนวันติดจิงคาหาปอดนูดงkakali ledong nidon hiing
Penrai kum ke ai ke ba ngidang sui mentan ye ke drama ke ba kilong kemi kilap ni bat kapen ken mau inga ya kata kapor ke ba arfunyo tarik jong ujun arajar arfuai ha ke ba imen kemi jonga tu kapor kala dai kapor I ba inka ye dai kun I ba ar ke jonga hal tu kapor ikan mau bro kano ke jing sneu jong surok wala dangi kumaoy fi wala ngidon kakali hiyeng rai kilong kemi kitip hamtam ke ai ke jinge hakum ka to ka klimat hak ba watang bensyong hak ta kakali ba ngangadon ro kamlong shu imlong shu tena kaliang ga junga lambat di bahayeng kan mau ngilayelek sya malos nai PC banwat ya ka ambulans na kebenta banon syau no ya I lok I junga nayeng balera hospital ka pasusi atau kapor kolong ba kata ke ambulans ke badan hospital ro kasneu penrai dan bok aku kapor bana kaliang jong ka darbar sinong malos nai kidang cutiet aku ke ambulans ngalalet banin si baje menmet si tengmet ngalalet hiyeng jong isodar jong ka malos nai bemensua ngalet panik ambulans ni hata kapor driver klemdan penrai dan bok dagi jirap jong ikmi jong I ngalai supan lapan yu sepi jong kata ke ambulans ngalai rae ta ke ambulans namalos nai banwan syau ya ilok I jonga nayeng balai ra sya hospital telang ba jong kane ke jingja ka pensut ya ka rokom perkat ke jonga lada kum kane ke jingja ka wan dia hagi pai ba no shnong gi jongi kano kalong ke jinge na ke benta ke jongki na kata kadau kane ka ki ya ka jimut jing perkat jonga nadu uslam arajar arfuai na ke benta bangam kwa ba kita kinong shnong gi jongi kinmat ya kata ke jinge ke bangala damat ak kupor tena kata kadau ke penrong ya ke jimut jing perkat jonga ba ngadan ru ta katong balong kat balong dia kat bajia lada upai ba udang ibit ingat kupor ba ngandang don betana ke benta banya trelang bakesnong kat bala ngin yawat kilat enti kumno banyin penyo ya kene ka kali kit nong pang kapan ai jing sekri na ke benta upai ba nong snong ujongi pedaga jing ku jong bulai rangkat kejinya trelang kejinya ailang katpi kediang katpi kaman jong ki paranong tre gijongi nadu ki rambadong nadu ki khot ka eksekutif komiti jong kesong kata kajing temu lane kata katong ke bangadon sausnem sansem mensua bat menta kala urlong na kebenta kane kesong ke bi kujungi kermen ba da kajing don jong kane ka kali kit nongpang kadehi na kebenta jong pi upai ba bat kesong ru hafi ki pai ba bat kumjuru hakipan simpi na kebenta pentelun ya gane kakali ba kinri kin sumar bat kin lebhai ka khnang bakan nang la banai gi syukuri hakini kisnem bat hakini ke por ki banwan menta ka klemat ngi khap yone uriban kum kadak kejing pelai pai ba bat kum kadak kejing IT ya gane ka ambulans kaban ai jing syukri ya phi ki pai ba nong snong jong ka snong kundoso menta kumne ngin khap yone uriban kum kadak kejing pelai pai ba ya gane ka ambulans na kementa ka snong gojungi tapi ai kejing thap kti kane kan ai kejing sekri ha ka por bangipang ni sitam ong pot thau pin ai kejing thap kti pin ai kejing thap kti pin ai kejing thap kti bahkan ai ni kejing sekri ha ki por ki bangidon ha ka pang ka sitam bangilek hospital Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya